Kublai pi baro kini gilong ki kubor bam tagasngi. Langya ladap rendang ki pat ba nong syong snong galapang ap ha ka jingsha pendit palat ki pulit Assam. Bat ki pat ba karbi om bam yo shu ban rap ban riang ba sarkar NPP Meghalaya kamla ban nei. Kumju ka jingdon jung ki pulit halapang ap kam ai jing shngan ki pat ba nong rap ka dor bar snong lapang ap ha ka jingelam uwa he snong umadei normi lingdo ulalum mi kinong shong banwan tur sha secretariat sendan min ha ka khatlai trik ujimang hapdeng jing berngem bantur sha secretariat henry ka sarkar kala khot yakran yaki bad ka pen ap daki pertan pulit bating basyong ki he sarkar hap yadai ki he babu kat bai ki pat ba kala pang ap ka sarkar kala leben bad sha janjar bad ka jingdan jing ki pulit ha ka ti ka snong long ko babu ya us im thlong haju Urang ba snong kalapang abdor bar snong lapang ap pelong jingya pat ba dawa tuklar ke sarkar jilla halor ki mat jingya ke Japut bat ke Assam. Ke jingya pat ba ban penpau ki jing dawa ke sarkar jilla halor ki babun ki mat ki bedai ba ke jingya ke Japut bat ke jilla Assam. Hagati ke jingya pat ba snong kilara ki plakat bat bana ki bala penpau ki jing dawa ba kentum ya ke jing penbet mardor halor ke jing sya penthut bat jing bam yo ki nong rep ban rep suk ha ki jakarem. Ka jingkin ria no ik Assam police camp ka badon halum penthor ka bahap opo uput usam jengknong lapang am bar ka jingweng mardor ya ka GPS line ka bapau ha Google Maps ka ba ki pat ba ki keno balaprut jubor da ka sarkar Assam ka snong gala dawaru badai ban ai jingya da pura ya kinong rep jong ka snong lapang am khnang ba kena ban betengi ki kam rep kam riam klem jeng shepting haki plakat bara ki pat ba la tho ru ba ka hok jong ka snong bat ka rep karyang ni de ban yang scam ka ba pen pawi ka jing angnut jong ki pat ba ban ya dai ki hok snong bat jing yo jing ya da na ka sarkar jilla la banya thuk nda hadim ba fiwan na snong lapangap hatu fiwan busuk basain na fi dang jing sakang ha kulit ha ka por bang ni na snong lapangap ni yo ban dek suk ni kang ba hasteng lenting ni kendu ya di bor jong distrik bati wan snong jani saya ngampir na ka ek daw na kimut kuno ba ki wan snong jani jala se ba jingwan joki kimut ban su konsol ban ni ban yo ban tang ban khang lat ya kene jingwan jong ni sene te hadu menta ki nok sing jong lapangap ki pulit ki ba apa snong kilet saput ba ki pulit ki ba apa po lapangap ki apa snong kilet ne saput ba kilet ki pulit ni ba apa snong lapangap ki atang ha snong lapangap iklam le da so ki hali penthor jong ki nong snong te deina takadao piwan chani sapo shlong ban pressure ya government bakadi ban pai ki pulit ha katu ko jaka ha jatar dogai tang ba ka jingwan hi jong ni menta ka sni ha ba ya dei bat rep reng jong nong rep namar ba kim yo ban rep untuk menta ka sni ini ki karbi ki ya kumput sini adin bagi la da ya tren bat ki ha to besi santarik na April handuli ro jing tren kalong ka ba bet hendrai na kaliang ka jong tipat ni yo iba hadu menta kim pat simkia dan dei na kata ka daw bangin yo ka jubab na ne Islam ban respon yani na kata daw ni yo wan Indonesia ki pulit ki ba hatu hasnong hatu ki kam yadan ka jing yakran jing penbai bat phi ki nong sing snong balai phi dong kam ban wan chadu slong ya kata ngaru ngam da ti pare namar ba ngaru ngadi tang nong snong ya kata de kila ngampir kila yakran bat wa snong ne kumno mereka jintik jonga tolong ba harai kamdon rakum kata